mayan hakani kachaka. God is here in this place. But hakajingdon kajong utray ladadon manu na pring jingi wan ba kita ki jingkit ki jangi. Hakajingdon jong utray ngin berat na kita baro. Ladadon manu badan hakani kachaka badan hakamet kabam kuat bam kia. Hakajingdon kajong utray nginget bat ngitip pangilayok kia. Amen. Kajingdon jong utray da shisha kalong mayan hakani kachaka. Tingnisim katu kani kapor ngin let us acknowledge ngin ni sutu ikajingdon kajong mensim bakut hakani kachaka ngin pidyang yung mensim bakut hapo kidonot kijangi kumi pasay laong ba nginum long distracted nginum pitch kadyang sikamon re ai bo mensim bakut ujong play undan hapo jangi hakani kasngi but ai bo mensim bakut jong play unyalam yangi abang yok sngoi kakien kajong play ru ai bo mensim bakut un play ya kita ki skor ki bakinjam mensim ki jangi ki donut ki jangi kin long kata ka kindo ka babha pa bet you sambai un kan long ka ka babha ka jing ka jangi oh Jesus Jesus oh we acknowledge your presence in this place you are here oh me don hang ne able oh me don hang ne able oh Holy Spirit you are here you are welcome to fill our hearts oh men sim bakoi wan mandap man shlei hapo jangi oh men sim bakoi take complete control oh ngi IT la de shami men sim bakoi yalama mengi oh where you will lead I will follow oh kachaba me yalam yangi atrai ngan bot benyami oh Jesus da shisha blay long bamayan hang ne hallelujah. House of the great King, oh yes Lord, we come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock, cannot be shaken, oh cannot be shaken. One more time we sing here in this house. Together now to worship. This house is built on Christ our rock. Oh yes, Lord. It cannot be shaken. Oh, cannot be shaken. Oh, God is awesome in this place. God is awesome in this place. Oh, we sense your presence, God. We sense His presence as we sing. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken. Oh, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, the Shishan play. Milang mamayan hakaniga jaka. Oh, Jesus. Hirwai hangni hayeng us imbakra oh baro lang iwan ban maniya kayeng plate who Christmas ya bujangi and I'm laughing key oh play long mamayan hangni play long try honey us imbakra oh baro lang iwan ban maniya mi baro lang iwan
this house of the great King. Oh, here in this house of the great King. Oh, we come to worship you, Lord. We come together now to worship. This house is built on Christ our rock. Oh, yes, Lord. It cannot be shaken. Cannot be shaken. Oh, yes, Lord. God is awesome. God is awesome in this place. Oh, we sense your presence, Lord. We sense his presence as we sing his praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. Oh, he's so awesome. Oh, yes, Lord. God is awesome in this place. Oh, yes, Lord. I found where I belong. And I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Oh, I found, and I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Oh, hanging Hashem, Hashem, hanging along, ngalong mabaim, hakani kaying anyasa. Oh, Hashem, Hashem, hanging along, ngalong mabaim, hakani kaying anyasa. Don kabor, hanging balekamba, lata sepindi, open yakeba. Uplay la maya, ulang ba maya, play long ba maya, hanging. Okay, noise is in. Here in this house of the great King. Oh, yes, Lord. We come together now to worship. Oh, this house is built on Christ our rock. Oh, we cannot be shaken. Do you believe it? Oh, we cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. Oh, we sense your presence, Lord. We sense his presence as we sing his praise. There is power here. Yes, Lord. We declare it in your name. You make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. So she's singing by Hani Haying Usim Bakla. Oh, Barolang Iwan Ban Mania. Gaying Latte Christmas ya. Ano na penki? Oh, the shisha blade. Oh, Leilang ba mayon? Leilang ba mayan? Oh, it's yo ya catching don jong me a blade. Kabangi aro. Don kabor hani ban. Oh, the shisha blade. Oh, bibin kaki amo. Blade ba mayan? Ulang ba mayan? Oh, the shisha blade. Oh, imani ami able. Belang ba mayan? Hakaniga jaka. Oh, the shisha blade. Oh, you are awesome in this place. You are awesome in this place. Jesus, you are awesome in this place. Oh, Lord, oh, Lord, oh, Lord. Oh, you are awesome in this place. Oh, belang ba mayan? Hani able. Oh, the shisha. Oh, kayik plate how Christmas yang. Namdan bala ban pinki. Usay tan room la ban pinki. Oh, kayik ka jong try. Walang Christmas yang jongi. Kadan ka jing pit kya.
Kadon ka jing palay. Oh, Jesus. Oh, medan hang ni ablay. Oh, da shisha medan hang ni. Oh, Jesus. Oh, we acknowledge your presence in this place. Holy Spirit. Oh, men se bakoy. Ni pdiang ka jing don ka jong me hakini ka jaka. Oh, da shisha try. Oh, da shisha try. Oh, medan hang ni. Oh, Jesus. Oh, me done happening jongi try bakrabo. Me done happening jongi abakopa. Ubade banyo yaro. Shame jingim ni ai. Me done happening jongi try bakra. Oh, me done happening jongi try. Me done happening jongi try bakra bo. Me done happening jongi abakoba. Ubade banyo yaro. Shami jingem ni me done happening jongi try bakrabo. Shajing don jong me ngawan bat kiching yaro. Shajing don bako jong me bat bandem hakmat jong me. Ngayo iching aye jong me. Ngadem hak ma jong me. Barwa me don happening jongi try bakrawo. Me don happening jongi habakopa. Jongi try bakrabo. As I come into your presence, and as I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. Yes, Lord, I look upon your countenance, I see the glory of your face, and I can only bow. Oh, yes, Lord, I say you are awesome in this place. You are awesome in this place, mighty God. Oh, you are awesome in this place. I'm a Father. You are worthy of our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place. Almighty God, Medon happening jongi try bakrabo. Medon happening jongi habakoba. Ubadei banyo yaro. Shibron kaching yaro. Shami ade. Miano shami. Medon happening jongi bakrabo. Medon happening jongi habakoba. Ubadei banyo tamame apramete hok banyo. Jing yaro kapurang baro. Medon happening
Tangin rai ki jing rai ki badan hapo ki donut ki jangi kin ra ki jing ai ngo ki jangi shau ble Ongi ai shami ka pura matrai Ongi ai ka jing ya ro shami Oh Jesus Shillong mami atrai Ya ka jing ya ro ka jing mani baro Oh Jesus Sam ke baar puar ke Dkhar ke balai. Ke Bible ke ang iba ublay usyong haka jingero jeng ki priyo ki jeng u. Amen. Kata kamut habang idon haka jingdon ka jeng utray kay ka bang iday banle. Kada yung ibangin kintiw ya ki sur ki jeng ingin ay ka donut ka jeng ibaro sublay. Ngin ay ti lut sublay. Ngin kilat nak kita ki jing don jing em jing ihan ke pertai henrei kabakong san ka diba ngin ai tilut ya ka donut ka jangi show blay mau blay usyong ha ka jing ro jang ki briu ki jong u kum juro ki R Chronicles kal nang kebasan kong kum ni haba ki briu ki mani u ka burang ka jong utrai ka dap ha ka jaka ba ki mani da ka bor ka ba kraw hadu ba kita ki briu kim la shu banyeng Oh, dah shisha, uplay ulang mayan ha kani ka jaka. Bangin ay ki jingero ki jingi. Kay ka bangilaban ay shu uplay. Di tang kita ka jingero ka jingmani ka jingi. Para bangiray ha bangyaro ang imani nginum ngap ko may ang ipasa men nginum pet da ngi flat ada kalong kumno ron kadai ka do not ka jingi bangin ay ti lut shu uplay. Ngin ay ti lut ka do not ka jingi shu uplay. Kata ka di ka ba uplay ukwa nang ihabangi ay kata ka jing yaro ka jing manisyo u. That is what God demands from us. Day ra bangin yes, we strive for perfection. Ho ang ihaban lep ha ka kam ka jing ublay henrei kay ka ba kong san ka lang ba ublay upet ya ka doonot ka jingi. Ni ay ti la ka doonot ka jingi. So try. Maka jing dan ublay udan usyong ha ka jing yaro jing kibriyo ki jing u. Ora shisha try medon hang ni ka jaka try. Bara trying ay lut shame ka ka jing ro ka jing mani ka jing ya try. Haba ka ka buram ka jing me ka dan ka ni ka jaka try. Oh try Jesus be kalong ka kraw banginom na banyeng try Jesus bingi kwa baka buram ka jing me ka lang hadu ka ta ka ni ka jaka try. Oh Jesus. Oh yes Lord, yes Lord. Jesus, you are here. Me don hang ni, me don hang ni, me don hang ni, but ni trying ma ni but yaro gerteng jong mi. Oh me don hang ni able. Me don hang ni. Me don hang ni. Me don
this place. You are here. Oh yes, Lord. You are here. You are here. You are here in this place, and we worship and adore your holy. Oh, you are here, Lord. You are here. Oh, you are here. Oh, yes, Lord. You are here. You are here in this place, and we worship and adore your holy name. Oh, me done hang near, me done hang near. Oh, Jesus, me done hang try. Ya ilut ka jing ero ka jing mani ka jungi. Me don hang ni. Oh me don hang ni. Me don hang ni. Bani trai mani bariaro kurte jong mi. Oh me don hang ni able. Me don hang ni. Oh yes Lord. Me don hang ni. Yes Jesus. Me don hang ni. Oh Jesus. We worship and adore your holy name. Baniaro kurte jong mi. Tungin naman tayo bangin ay kajing aro kajing managing show play. Me don hang ni. Me don hang ni. Me don hang ni.
surki jangi begin raing medan hang ni atrai. Medan hang ni ada shisha. Don't hang me. Don't hang me. Trangi mani ba yarong Curtain Chong me. Ongi dem krop pansngan nibu hakik jan Jisu Jing krau jing yi Snei ba jing yi Hakik jan Jisu Sing rang yi dem kro Hong yi dem kro Pansngan yi bo. Hakik jan Jisu Jing krau jing yi Snei ba jing yi Hakik jan Hung in your rai lang bakoy Ni rai bakoy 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 Ni rai bakoy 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 Ni rai bakoy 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 Long utrai. Oh, we fall down, we lay our crowns before you, Lord, and we fall down. We lay our crowns at the feet Oh, at your feet, of Jesus, Jesus. the greatness of His The mercy. greatness of Your mercy and love At the feet, oh, at the feet of Jesus, we cry, holy. Oh, yes, Lord, you are holy, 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 holy. Oh, we cry, holy, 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 holy is the Lamb. So she sing it right. He dem krop pan sngat ni bo hami able. Oh, ni dem krop. Pansngan yi bo. Hakik jan Jisu Jing krau jing yi snei Jing krau jing yi Snei ba jing yi Oh, hakik jan Oh, Jisu Yi rai bakoy Oh, da shisha milo bakoy bakoy abai Oh, ni rai ma milo bakoy Ni rai
el happening. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. Mangirang inamantay banong bakoy na marulong mo bakoy yo bakoy. Oh Jesus, Jesus. May khot ring yatray bangin long kita ki bakoy. Bangin long kita ki bakoy. Makabalang ka siyang ublegan lang ka bakoy. Oh Jesus, Jesus, Jesus. You demand that we be holy just as you are holy, Lord. Yarab yung iatray, bangin riko yaladi. Oh, kung gabalang ngin riko yaladi, hangno bangidan. Haki jakatre ki jangi, haki school ki colleges ki jangi, hangno bangidan ublay khading yung lang ki bakoy. Yarab yung iatray, bangin lang shishakom ta. Begin long kita ki bakoy. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Holy, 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 holy. Holy, holy. And holy. Holy. Are you, Lord Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. For you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Lamb who was slain for us. Worthy is the Lamb. Oh, me long back home. Milong try play, badon born. Kolang bradu play, kolang bradu play. Oh, we worship you, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, Jesus, Jesus. We bless you, Lord. You are holy. Hallelujah. You shall be known. Try Jesus in my name, go try. Trying in my name, go try. Melong bakhood, go try. Melong bakhood, try. I'm done shuko mo me go try. Blade, you try. Yero in my name, and crowd, I think a jong me go try. I'm melong blade, bakhood, try. Blade, you try. Come on, melong mo me bakhood, go try. Me kwa ingir bangilang bakhood, try. Trying in kmat jume go port, go try. Trying in plach, mat jume go try. Bangi kwa try, but long come on me go try. Blade, you try. But hey, board, but hey, yard, but make a try. But court, you go try, blade, you try. You money, you make a try. Blade, but on board, I'm going to try. Blade, but on board, Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Laban siyang soban. Awara kajing kuplay kabakar pangru nakayeng sam ka jonga na ilok jonga I dolsi banay kun cenrang jonga I Leon benaya awara kajing kuplay pi baro shabangin yach kmat tungin pendam kajing duai try jiso be try haning adon be try haning idon be hum ki kun ki jong be Gran singi be try kan, opai singi be try. Ibang yo sngow be try.
kan wan na me be try tang atiar jong me be try Jesus crunching mai ngi be try ke jaka be try ta thamai lut ngo ngi be try ka jim ka jongi num long shiki ju ki bri ki barung men ne be try crunching be try crunching be try Jesus mesin ba kho jong me dan bat ni be try dan ka ben be try Jesus Jesus do pan pe amen kam de pen slam cho nyach khmat pe ni tien ko jong play bat ke bang kwa ben sam preng jungi kena no phai sngi kalong ka wei na ki nyotali ki balang ki bau jisu kran apo jing pen pa ka kitab jing pen pa akwa ben ai men sia mingi na ka wei na ki balang bau jisu kran ka kitab jing pen pa bat kata kalong cha ka balang halo dikaya atho ya ke city do apostol Yohanes akpor bo dan po exile atau ka dolen nong Patmos ingin pet kendiat sepang kani ka balang halo dikaya na ya semua bun sin ki brio ki jongblei ki nong elap ki jongblei ki lakran ber ki sam kani ka kubor o jisu kran sakana ka balang halo dikaya akashiti ka ba u apostol Paul bu apostol Yohanes utho sakana ka balang halo dikaya u jisu ai ya ka jing maham ne ka warning sepang kata ka jingma dan ka danger jong kata ka jing sungola biang simet ne ka ketin pareng ki ka self sufficiency en pet kendiap sepang kani kanong ba lodikaya kani kanong ba lodikaya kadai nakwi kinong ba hapo minor hapo Asia minor kabadai ka modern Turkey menta pat kani ka nong ba lodikaya kani ka berspa ba aki resources ki jongka ka penmi baru yone u black cotton lane to kumpat boyong pat ka penmi ba kini ki textiles de ki ksai ki jan ki baru kom ki ba ki lapat bansu sabti pat kani ka nong ba lodikaya ru kadai kata baki ong ka banking center baki brio jia dia thiet jia khai hakani ka jaka pat kadai kanong ba ka ba he yo ba du kata ta ba house nem nreu phau edi lawan ujumai ba he ula penjot penjulor ya teki jingthau hakane kanong ba lodikaya pat kini ki brio ki ba syong hakane ka nong ba lodikaya kila rai da ka jingmut bikinnya tei biang ya kene kan nong ba ki jongki bikinnya tei biang ya ke kata ka bau jumai la penpra pat akta ka jing sola biang ka jongki ta ki nong song snong jong ka nong ba lodikaya ata ka spa ka bakidan ata jingnang jing start ka bakidan oi kila tei biang ya kene kan nong ba pat ka ba phla ka long baki khlam sim lapan jingerap nanu kila tehi wat nak hima room ru ki khlam pan jingerap ki khlam sim kanu jingerap mar baki song la biang ki song baki la download baro na dong sedong abang ipet cekani kan nong ba lu dikaya ikumbal ka biang lut ikumbal biang lut kila biang lut dong sedong mar wat ta kan nong ba ka jongki ta ki jing thau ki jongki ka bla tuarut tei biang Henry kadan kawai pat kabakong santam kajing imu brio kaba kiduna kabakani kanong ba lodi kaya kaduna pat kata kadai ku kidan kisnong bahalor lum kibadan ni kita kiwat duit kibatut kibasinyam bat kibapejak pat kadan kani kawai kisnong kabakerteng ka Herapolis kabajengai kumba 40 kilometer nakan kanong ba lodikaya
Kini ke Hierapolis, kadon ya kata ke hot spring. Dia tak ke liu ke penmi ya ke ke Khruch. Pada kajing start jong kini ki brio ki nong snong jong kan nong ba lu di kaya. Kila tahu kila snai taki aqueducts. Ni kita ki tunnel ki kenja pipe. Taki kenja jingking ban penwan ya tak ke nang ni napo Hierapolis siapo lu di kaya. But kapan poi kata ku napo Hierapolis siapo lu di kaya. Kata ku kata ku hot spring mo, kata ku Khruch ke pami ki liu kalong kala blem no. But kini ku radap dak kita ki siap. Kadap dak kita ki jabo, kadap dak ki kendau ni ki sediments ku mong ketin paring. Hot. Ku puja ke penja ya ke jing sliang buat Kaei ya kata ke jing tengen. Kini ku Khruch ke bumi ni kini ki liu kata ke hot spring. Kalong kum ke dawai ke balap penkia. Henry ku ke blem kadap kita ki jabo kadap kita ki siap kadap kita ki kendau. Kam penja sliang ani kam dan ka bor ka bahkan la man penkia. Bat kalong ka bakinjing bandi ya ka bat pendon kam ya ka. Bat ngendepet jisuru uang bahkan ni ka balang halu di kaya. Kalong kum kata ku ke jongka kata ku ke blem ke badap dak kita ki jabo ke badap dak kita ki kendau dak ki siap. In pet nak ketin ke jong blai ke kitab jing pen pau kalau nong ke balai ke rekod ke bakat san hadu kan rio. Jing pen pau lai khat san hadu kan rio. In pet yang tu Jisu ong kumno. Jisu ong ngatip ya ke ke baphalale. Ngatip baphamlong ke bakriat na ke basyid. Kita ki bangit kena kan nong ba lu ke kim nong ki bakriat na kim nong ki basyid. Kan nong akwa bapanjin dalalong ka way na kita. Henry namar baphalong ka blem ka bom syid lem ne ka bom kriat ngan prino ipha nakasintur jonga. Ini ki bangit kapalang lu di kaya kim long ki bakriat nong ki basyid long ki blem kum kata ku kabadap dak tak jabo tak siap tak kendau. Jisu ong prino wat mengiru imla ban pendon kami kata ku kabajabo kabadap siap ki kendau iklei no bang yo di kum kata jad wat ngin sem hang no ru ha ka bible ha tin ka jong blai o Jisu kwa ingi bangen don kata ka donot ka pepja blai kwa ingi bangen long ki ba shit ham bat ki ba Khruch Bynta jong amen amen o Jisu batai kham sai susu sepang kan ka jingmut jong kata ka jing blem ka dokot ka babut ha ka dokot ka ba khanyo mau Jisu ong paong ngalong ka baruspa bat ka badap pabiang ngadon baro ka bangadon kam ndrei phamtip hadu kan no phalong ka balanat bat ka isen ai ban khmi phalong ka baduk ka balingkhuj bat ka bamatla. A lukewarm person or a lukewarm Christian is not someone who is mildly passionate about God. Uta ubreu ba blem ni uta kustan ba blem ndi tang uta la duna kajing trang ngajong uyu blei. Rather, a lukewarm person or a lukewarm Christian is someone who has lost his dependence on God. Utau briu ba blem ne to kustan ba blem. Dei uta wala duno ikajing syania kajong u hoblei.
ko ki khun ki jong blei ko ki banget tungin nom long kum kini ki banget kita ki brio po lu dikaya pas ngola biang lut ki bla ngola don lut kim sania chu anonoru la kensting no kata jing sania ka jong ki ho blei bad u jisu ong bakilong baphalong ka balanot ka baisen e ban khmi wa ta ka spa ka bakidan u jisu ong phalong ka baduk ka baling khoi pat ka bamatla makila shania ta ka jing start ka jong ki ta ka jing la ka jong ki la ya ka lenti wakimon kim sngap shu ya ta ka jing penyat ka jong play u jisu ong ki bakilong ki bamatla ko ka balang ko ki samla ko ki khun ki jong blei kane ka dur ba itanat ka jongi ako ikasni kan sapoi ka por bang kan saran stino insano ka met ka jongi ka bormet ka jongi kata ka jingla ka jongi banyale akai ban mare shram seneng ban yat shram seneng ta ka jinglong athleticism ka jongi kawai ka por kan sapoi ka ba inum la su ban akai kembali akai mta inum la su ban mare kembali mare mta inum la su ban yat kembali yat mta watang ban yat tang khendiap sinjam ru ka sapoi ka por ba ka met ka jongi kan sathat no ka jingnang ka jing start ka jongi ta ka spa ka phau ka jongi ta ka hajar ka lak ka jongi ka sapoi ka por ka bangi hap ban let no ka ne ka perthai mi haban ilun no kita barok sedien ban inum la ban kit kita bat ngi compare ka no ka jingdon jing em ngi don compare ka no ka spa ka phau ka bangi ngi don ndai ha ka bakut ka long atu ni pendep ne mi ka ka thong na ka jing thmu ka bau blei u a singi bangin long kita kinong song snong ha ka hima ka jong u ngam ong ba kamlong ka badai yang ni bangin lek men kita ki jingker khu ki bau blei ker khu singi ngam ong kamlong ka badai bangin 3 minute ngin 3 stam ka bangin dang im ta ka ne ka perthai ngin pe na ka tin ka jong blei na po Ecclesiastes ka balai ka record ka bakhat ar bat khalai Ecclesiastes lai khat ar bat khalai tu ka tin ka jong blei ka ong kumno ka ong ngatip ba omdon ai ka bakham ha banya ka ban lek men ban banya lek men ban lek ha ka badang im bad utau briu baro ru un bam bad undi bad un pen sobhai la de ha ka jing tre jong u baro ka long ka jing ai play ha bing dang im hoi ka ne perthai ngin lek ha ngin 3 minute ke ai ka bo play la bu yingi ini baro kilong kita ki jing kerku ki bo play wa asmi Henry pering kita ke baro tungin ken mau bangim dei ban hun no tang kita ke jingker khu yim dei ban sate mrau no pat ha kita ke jingker khu bo blei la ker khu ini baro di ban long secondary ke di ban wan ba ar ka jim ka jongi ka dau ba ka bangi don ha ken ka perthai ta ka purpose ka jing thmu o blei bu ingi kana ka perthai kalong ka bading kong ka bangin im ya ka jing im ka bapin sobhayu blei im ya ka jing im ka bapin sobhayu blei sunu bangi let sunu bangi don tien ka thliet ka jongi jing im ka jongi ai kan long ka bapin sobhayu blei ka dau ba ka ba ar ka ta ka purpose bangi don ka ne ka perthai mta bo blei bu ingi ta ka jing thmu ka bo blei bu perthai ka long bangin im ka jing im ka ba ai buram yu blei im ya ka jing im ka ba ai buram yu blei ke ka bangi le ai ba ka jing im jongi ka ngara buram yu blei ka balai ka dau ba ka bangi don ka ne ka perthai ka ta ka purpose ka jongi bangi don ka ne ka perthai ka long bangin im ya ka jing im ba syakri ublei inum hun tangkat ni blei la kentiu ingi blei la kerkhu ingi blei
kata kamde ka jing khot ka jong blei ngi tang kata jing khot ka jong blei ngi kalong bangin syakri u blei ba bangin syakri u blei bong nong rasam serve the Lord with gladness in syakri u try ka jing kemen am ka jing khnyum ka jing khonyo mun sim dengan syakri u try ka jing kemen ayo mun sim ba na ka wei ka jing im jong wei missionary jong blei ba kraw ba na po ri England abang puli ka story ka jong u sipang ka jing im ka jong u ayo mun sim hadu ka ta bat ka challenge nga wat uni missionary ru layo ta kanam kum u cricketer dan missionary dei unong yela kai cricket jong kari England wat bit ba la ino kita jing la kai cricket ka jong u ula kelalong missionary bentrai ka kam ka jong blei ni missionary kerteng Charles Thomas Studd ni Charles la kai u ha ka artrik December khat praspa andro phau ha pori England don langut separation rang wadu dei bakhat do ba wan na kiyang kasam badan bm bad kupa jung dei nong khai ha pori England ruspa ha but kat nang he nang samlaw ni Charles juya la kai cricket dei bat bit ba ka por ka jong u la yo ita kanam one of the best cricketer to ka por but ula deiru captain jong ka England cricket team but kumu captain ru la lam khmat ya ka team ka jong u banya lek kai hakan ka tournament Ashes kitu ki ba pet cricket ki ba eat cricket ki tip katno kalong ka bakong san ban job ya kana ka Ashes ka wai lek kai ha pedeng ka Australia bat ki England kalong ka ba khlit ba une Charles ha to ka por ula long captain jong kana ka England cricket team banya lek kai kana ka tournament rei house nam khat praspa propusau anda men jung ni Charles u bakarteng George lawan ban kata ka jing stam ha kamet ka jong u Charles wa pet tau men u jong u la ban sha kata ka jing stam so si ha pet tau men jong u ba stam bat ka penlong yu Charles ban bu ya kene ka jing kali bat u Charles la thok ne u ong what is all the fame and flattery word kan mentoyu kata kanam ka buram kata ka jingya ro baro when a man comes to face with eternity wa breu wa ban kendu markhmat pat kata ka bom cukut I know that cricket would not last ngatip kata ka jingya la kai cricket jonga kanum ne asa and honor would not last but kanya ka buram ka bangadan ta kanum ne asa and nothing in this world would last but ki jong kanya ka perthai kanum ne asa but it was worthwhile living for the world to come hatu kanya ka jingim ta ka songdor hadu kan no kanya ka perthai dehang ni u Charles la rai ban pa shu blai la kalabomot la kalalong missionary bantrai kam ha jong blai so tho baki aka jong kana ka perthai kim long permanent kim ne bom jukut or new Charles ka baning kong du ka bule kalong lalet ban long missionary chapo China ho khat praspa proposan wat ula treasure hem hai ka kam ka jong blai spori China wat how u snam khat praspa khne pusau la hap lit phai byang spori England amar ka jing stam ka baban ha kamet ka jong u enrei ladon ka tu ka ne pori England nang tu pat let pat sa shari America but ulas dang ye ka student volunteer movement ban sei kita kinong trei ka kam ka jong blai ban sei ki missionary ki ban trei ka kam ka jong blai baladep nang ta usnam khat khandai spa khandai phau adu khat khandai spa nriu snam lawan ban syakri kum pastor kawin ki balang hapo South India bat nang ta haus nam khat khandai spa shphau ulalet sacha Africa
Pasang ke commission hapo Sudan. Kari ke Pakistan ki duna hadu kata-kata. Hapo Central Africa. Bahaus nam khat khandai spa khat lai. Wat apa deng kata ke jing syutom ke baban hakamet ke jong u. Wat ki doktor ki lam mana yu. Reu Charles ulalej po Belgian Congo po Afrika. Ban led ban Shakri. Ban led ban teri ke kam ke jong blei. Bahaus nam khat khandai spa khat riu. Ringkat ki Shakri ke jong blei ki ban Amerika, ban South America ki ban Central Asia ki ban Middle East ki ban Afrika, ban ringkat ke jing Krisyan ke lok jong u. Charles ulas dang ya ka worldwide evangelization crusade hapo Afrika. But Charles ulah tray, Shirham ulah 3 minit ke kamu jong blei. Hadu kasngi ke buklat nak kena ke pertai ulah klat, kerta ke bah nyop hosnem, au khandri trik Julai kat khandai spa lai puai. But kata ke jing tray ke jong Charles ke kamlet no Hadu kani kasngi menta. Kani ka WEC, ka Worldwide Evangelization Crusade, kelalong kata ke international community. Bat ka don kumbakat kandai sepangut kita ki active missionaries. Kiba lek ban Shakri ya ka kam ko jongblai hapo nyop hoi teli kiri ya kani ka perthai. Amen. Jingrai ka jongwei briu. Jingrai ka jongu. Sacrifice no. Kita ki baudan. Tak keburam kan nam kebudan sedang menteri kekam hajung belai mentah bagi ni missionary hadu mentaru dan ngetrai kekam hajung belai. Amen. Baka kentien bakta ba kebaban ba yang kedai ke poetry ke butho sabun klat ke por ke barung trai kekam hajung belai atho ikan ke poetry kalau ke sotanat hadu katata Bat ulaong kindat ki lain ulaong only one life it will soon be past tang koi ka jing im shan kan du no only what is done for Christ will last tang ke ka bangile na matau Khrist kan ne Junom amen bat kan ne ka phang topic subject bang kwa ban kren kan ka singi only what is done for Christ will last tang ka bangile matau Khrist kan ne Junom utho shu ka poetry ka jong wang only one life yes only one tang ka jing em ho tang ka wei now let me say thy will be done ai ngan ong long ka man ka jong me when at last I'll hear the call, but habakadu abang sngow yak ta jing khot. I know I'll say it was worth it all. Matip ngan ong bakalong ka ta jing nong ka bakraw. Only one life. It will soon be past. Tang kawi ka jing im shed kan du no. Only what is done for Christ will last. Tang kay ka bangile pat tau Khrist kan ne Junom. Only one life. Kamud you. Only one life. It will soon be past. Iban so tu kajing im jongi kibriu kalong kabalingkot hadu kata. Our life is very, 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 very short. Amde bang aku awan penting yano kene kan nop haisngi. Dai ai kan ka jimpin kan mau yangi ka jimpin kan det brio. Dai la so hun palat, la so la biang palat. Kita ki bo bre la kerkhu yangi. Ki bangila don menta. Tungin kan det ben rio no. Tungin kan mau ba ka jim jungi kalong ka baling kot aduh kata. Bat kan umde tang baong mga kaktin ka jong bleiru ka kren. Sepang kata ke jing im ke jongi ki brio. Bat ya ke jing im ke jongi ki brio. La pensriem kum ke jenhau. Kapaning kong ki batho pila ban tho. Ya ke jing im jongi ki brio la pensriem kum ke jenhau ni tai lo. In pe na ketien ke jong blei na po Jacob. Kalau nong ke pasau, ke rekod ke bakhat sau.
Jacob sao khat sao ko tin ka jong ble ko ang Henry aba phamtip ya ke ka banja ha ka balasai ka ba kumno kata ka jingim jong phi namar ka long o ubami pau ya tang sibit onda kum tate jano jar jingim jongi kalong kum tail o itai jin hau tai vapor entahang ni dan tang sibit ijano akan mau katukan nis namen swa aba yelit ban pet itu kilo o station nong jrong tang dum ngila imi bat habangi poiste shaban mi kasngi dang dum padi ie kapor bami kasngi sang mi kasngi katno katai jing tanat takil o ki badan chapo ye yeng na jrong lum takil o chapo katno jing tanat ban pet tak view de tang slami pat kasngi sakham sipang takil o ki shuja la ka jano jing em jing ki brio kalong kum o kalong kum itai vapor itai jen hau abangi sum ha ngin dapet hiet por bangi sum ngin dapet hiet tang sipang nilai itu jen hau to hak to kayit kepadan re tang sumi rungbyang in pet tu jen hau raja im dan shu kajing im jengi kibrio la pen seriam kum tai lo ne kum tai jen hau kon ki jong play kajing im jengi kalong ko baling kot hadu katata balai perseriam ya kajing im jongi kum itai pui dan nikbat kum itai sentiu kabaara penseriam kum tai pui ne kum ta sentiu in pet ngak tin ka jong blei na po kitab sam shispat lai rekhot ka bakhat saw pat hadu khan rio sam shispat lai khat saw hadu khan rio tin ka jong blei ka ngatip ya ka jinglong na ba utip ya ka jinglong jongi ken mau bangilong ka kendo ka English translation ko for he knows how we are formed he remembers that we are dust kisngiu brio kilong kum uplang kum usentio halum kum tau pho bakal kayat halor jong u te dan shu bat ka jaka jong u kam ithu shu ya u jing em jongi kalong kum tai pui kalong kum tai sentio bapu halor lom wan kali kayat halor jong u kum ta im dan shu bat ka khendau kam ithu shu inda ken mau inda pet man ai nuk sa kum ti sentio morning glory kapon mestep por badang wan kasngi dang dai kasngi itu sentiu ipu bhai pha kasngi ba ipu itu sulit jong i ba itnat pha ndrei tang slaja tu kasngi itu sentiu impu nat chu kapor mestep kajing im jongi along thek kum tai sentiu pat kabalai dapen serie me kajing im ka jongi kum kaserngiu like a shadow Job khat saw ningkong bat baar Job khat saw ningkong bat baar tin ka jong blei ong kum no kong breu balakhan ka breu ulong ba khindiat kisngi badap dah ka jinjar wan mino kum suntiu tela onoi u phet no kum kaserngiu bat umne in pechuna tin ka jonglei na po sam chispa ar ka bakhat wei haka English standard version haka ESV tin ka jonglei ka ong my days are like an evening shadow isngi ki jonga kilong kum itai serngio ka por janmet ka por ba ka sngi ka jan sep no te serngio ru imne slam mar ba ka sngi ka ta ka jing thaba jong ta ka sngi ha kan sep no ka jing im jingi brio kalong kum ita iserngiu ka por janmit susu ka tin jong blei na po ningkong chronicle ap khandai khatsan ningkong chronicle ap khandai khatsan haka NLT ka New Living Translation ka ong our days on earth are like a passing shadow isngi jungi ki brio kilong kum kata kaserngiu ka bomne sa gone so soon without a trace la let not wood tambu kanu kadak kasin
Jing jungi kibriu kalong kebalingkot adu kata tah kalong kum kata serngio. Kebasau lapen serim ya ke jing ke jongi kum kale air. Like a wind. Serim kum kale air. Sam nyopupra balai pukandai. Na baulak ken mau bakilong tang kadok. Kal air ken kebayat jakno. Bat kapamuan pai pat. Jing jungi kibriu kum kale air. Menta hanya kadon ya semua bakabe ingi tang kum tuhi ka jano kalino. Adai kali ka bajur kan no ru ka bawan. Ka suwan tang untuk. Ha? Ya semua tak jing be jong tak kali tang kum tu ka jano tak kali ka bajur ru. Jing jungi kibriu kalong kum tak kali Kam ne sa. Jub nyow. Atukan mau baka jing jonga kalong air. Kajing jongi kalingkot adu katata. Kajing jongi kalong kum tak kajin hau tegi lo. Kajing jongi kibriu lai penserim kum itai pui ba itai sentiu. Kajing jongi kibriu lai penserim kum tai serniu bat kum takal air. Hatu ngaju berkat bahan Hatu ngaju pesan Kena ka jingim ka jongi ka paminta. What next after this? Kaipat hadian kan ni. Ani ngidan kun ki jong play. Tu ngaju berkat ngaju pesan. Sekaipat atrai nang ni. Kena ka jingim ka jongi minta. Katangi sohun tang ta ki jingkerku. Katangi la sobyang la songola byang tang ta ke ka bo play. Lalek bahai ni, mungkin mau kerja macam kalingkot adu kata-kata. Bat ngin le you pat nang ni, adab nang ni ngihap ban face ya ka bobom jukut. We have to face eternity. Kapor kalong kalingkot adu kata-kata. Aku akan kentu ingi kon ke jumble ban. I mean siam nang ingi, yang aso simet. Tungin terang ban le aka Mta kahima ka jumblay. Tungin terang ban trey ya ka kam ka jumblay. Kanu ka jaka bangidan. Jaka puli ki jongi, aki jaka trey ki jongi. Jarum seneng bangiyat. Ngila ban long ki witness ki jumblay. Amen. Tungin terang ban trey ban lay mta kahima ka jumblay. Tungin terang ban lay nginum hun tangkat ni. Terang ban lek ki kam ki bakraw nam ta ka hima ka jonglay. Wala da don ke ka jingim ka jongi pangidang sanut. Don tai jing terang ka jingim ka jongi. Tu in le ya kata ringkat ka jing tip jong ki nong yalam ringkat ka jing dwai bat ka jingker ku jong ki nong yalam. Tu ngin ya chakmat ban trei ban le na ban ta ka hima ka jonglay. Im dei ban bu teng. Im day ban bu tengin ken mau. Jim jungi kalong kabaling kot adu kata bat kapor kam up ya noi noru. Tungin 3 minit. Ban ngin sim kya ki jomblay. Ma ong mene chakriu try da jing men. Minum chakriu try da jing knyum. Minum chakriu try da ta kam sim ka bakhonyo. Ringin chakriu try da ka download ka jing paro pada ka jing men. Walada ilong barit. Ka bangila ban contribute. Ski hima ka jong play. Barit ru. In 3 minit ya kata. Lada kalong ka bari ka bangile. Ban tray ban le na benta ka hima ka jong play. Tu in 3 minit. Imda don kam mo baki bari kinyo ya kata ka jingle ka jongi. Leh ka bari. Habau brio mi riu play yu ya kata ka jing tray ka jongi. Dan ki khosiu jing dwai ki jongi lei yu kita ki umat ki bajau ki jongi. Amen. Lal dalong ru mo pangi treng le kum ka papen khoj ki mani. Papen khoj kini ki shuki ki jakashong.
lada long ingi lada day ingi hakaba yalam ya kejuseng lada day ingi hakaban yalam ya kaprismaship bantem kaprismaship lada long ingi lada day ingi hakaban doi jing aingo ini kaban hikai ki khna ki barit tungin 3 minute ki beri ba khrau ki jong blai ki ba yeng stage ban yalap Papin kala bomot ki beriau ki hajar ki lakngot tu ki beriau kim simla long kum tu kim simla yeng ang tu stage kum tu ndai ki las dang shwa nei a baret but a baret ibangingi le blai buram yakata po na po sikaraya saupo na sikaraya sau shipo tien ko jong blai ko ong Ketien pareng kong, do not despise small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin. Wanum iben ni tai jing sedang ibarat ijongi, inum iben jing sang ibarat ijongi, inum sngau, inum ong ba, oh ngale ini, ada khot ingi banyarap kamahing mani, ada deh kanu ka bentaru. Wanum sngau ban ong ba ilong ibarat. Maru blay uang do not despise wanam iben ni tai jing sang ibarat. Maru bau blay ulek kemen apa yu i jing sedang jong kata kakam. Amen. Amen. Ki barit barok ki bangilek ki long koridor hadu kata khamat jong blay. Kajing kentu ingi kajing ai mesiam ingi kalong tungin 3 minute. Inuman thaj inuman luat. Pan kabor blay in 3 hok in 3 minute hangno bo blay labu ingi an syakri yo amen kilong ki bakodor hadu kata khmat blay unsa ai yak ta kanong ingi abin nang ban 3 hok 3 minute hakam hajok mat ka jingkeli ingi hakinik singi kalong kawakum kanu kata ke portfolio kajongi ngenra hakmat ublay upan jingken oke kon ki jong blay ko ka balang kan ni ublay la kerkhuingi la jan jam sekata ka jingdap lai pusan senam jong ka balang ye kumno kata ka jing sedang ka jongi pat hangno mentangi dan kumno ila ya lenti Paro kadai ti ka jong blay. Bat nga salut kinong yalam bahaswa. La yaine ak ta jing khat kibla 3 minute kibla 3 shit ham. Salut ipi. Bat ai kanong ka jing kentu ingiru. Ka jing ai masim ingi hakane kan ophaismi. Ba mangiru nang nes khamat nang 3 minute nang 3 hok ka ta jing khat o blay khat ingi kum ki inum hunna inum long complacent nang kata self sufficiency kata ka jingso hun simet angi ai ba kata ka num don ka indoi ba kan jano bo blen wengno ai kata nangi lebing nang terang susu tre borba ta ka hima ka jong bleng au bo blei upan jing ken nangi pakum kanu kata ka portfolio ra hakamat ublei Kendian aku akan demonstrate singi. Bang yang akmat jong boleh aku kesengi bahawa boleh pancing kendengi. Atau ikan show yang tak sepak lah deh. Kaei. Jong kepertai hatu invest yang tak sap kapong, tak talent, kau boleh asingi. Atong ipenlut ikita Kaei akaba jong ka perthai akaba ka knyang ka sarang ka bamno akaba unong tu ula ban penpai unong tu ula ban tu taki gift ki talent o bleu asingi takaspa o bleu asingi
Atu hakano karukam i pendan kam ya ka. Hake eke jong kata ka perthai. Lani kabakum no kata ka spa ka jong ingi invest. Ikan show. Atu ikan show hake eke jong ka beneng. Kabak kenyang ka sarang kamlapan bam. Akabau nong tu melaban tu. Ban penpei bat bantu ya ka. Kata kesengi pangihapan ajing ken. Bakum kanong ngendra. Ngin yeng hakmat ke jumplay. Kikun jumplay. Haki eke ki bombentoy jong kana ka perthai. Tu tang ine jong ka beneng. Bakum kan kata ka portfolio ngin ra akhat jong play. Tongin kan mau kin ka we. Kay ka baw CS Lewis uang kan mau ka we ka jing ang baw. Things which are not eternal are eternally useless. Kay ka bom mentoy sa bom jukut. Sa bom jukut ki mentoy. Kuy kon ki jong play tongin kan mau. Kan sngi. Only what is done for Christ will last. Tang Kaei ka bangile nam tau Khrist kan ne Junom. Tungin terang ki ban le nang ne sakmat. In terang ko ba ong ibay lam praise worship ne yong in ai tilot ya ka donot ka jingi baro. Ai tilot ka donot. To kan ka sngi kan long ka ta jing tu yang ni bangin ai tilot ka donot ka jongi ngin pentamai ka donot ka jongi. Ada ki don ki gift ki talent ki bau bleu la ai ngi. Imsim la penot kam hok no. Imsim la 3 minut. To hakani ka sngi in kot jingmut bangin ong atrai hang ne ngadon. Weng no ka jing sola hun nga. Weng no ka jing sola biang nga. Ngan pen imbiang, ngan pen plu biang, ngan pen ing biang. Ya kata ka jing khot ka ba me khot yang a. Kata ka jing ai ka ba me ai hanga ngan 3 hok ngan 3 minut. With dedication. Ogi khon gi jong play. Tungin 3 minut ada deh hakno ka Bynta. Ka jing im ka jongi pengila. Ban ra burom yu play. Wangadwai wanganya kali lain ngawan surum sering ngasih sotenat itu jing fly. Kalau ka jing dwai, ka jing im ka jonga. Tu ka jing rai, bangi jurai ni tip ni nang. Tu ka bong, tu ai nga. Jing terang besisya. Jing it blay, bakut, hadonut jonga. Jisu ngapa name, ka wei ka jing terang ha jing im. Ban buat yami da donut barok. Ban buat yami da donut barok. Ban san kum senran hajing sisya. Rong pong perthai kim la nujor. Bajing it jong me bakodor. Lam atrai. An buat da donut barok. Ai kani kesngi. Ong atrai. Inyo katu kani ka rong pong perthai. Bangi la so hun na tang kita ki barok. Trying on pai shami. Kani kesngi. Pentamai ke jingim jonga. Pentamai ke donut ke jonga. Babang kwa ban le ngan pen imbiang itai. Ting. Pen plu biang itai saihon. Rajan lip. In terang. Trying terang. Ya rap ingi try. Ai kan long ke jing dwai. Kabing dang rai kan ke jing rai. In pai biang su try. No try map la dang la insting. Kita ka jing khot ka ba me la khot. Jesus. Tu ai hanga jing trang besisha. Tengin nya rai lang ka jing rai. Jing Am kan long ka jing rai. baku Ai shimach man. Ada ka hadon buburam. IT pastor dari ding do. Jisu ngapan nami
Tăng cầu ấy cả chính trăng hà chính em Bụt yam mi đa đo nút baro tu ai hanga tu ai hanga chính trăng mà shisha chính play ba khôi ha đo nút changa Giêsu ngapa nami tăng cầu ấy cả chính trăng hà chính em Ban bột yami đa đo nút baro Ban bột yami Ban bột yami đa đo nút baro Ban san kum sen ran ha jing shisha Rong pong per take him lanu jor But jing it jong me bakordor Lama try and Buddha do Hongan Buddha do nut baro Ban Bud yami da do nut baro Man san kum sen ran ha jing shisha Rong pong per take him lanu jor But jing jong me bakordor Lama try and Buddha do nut baro Do I hanga jing trăng ba shisha Jing it lay ba khôi ha đo chonga Giêsu ngapa nami tăng cầu ấy cả chính trăng hà chính em Ban bột yami đa đo nút baro Ban bột yami đa đo nút baro Ban bột yami đa đo nút baro Na shisha play Ban san kum sen ran ha jing shisha Rong pong per take him lanu jor But jini jong mi bakordor Lama try and Buddha do nut baro Try iwan kamat jome kene ko por try Shisha ko try blay jonga try Gilabu ko try Iki ki jong la jong hashwa ban ki jong me try Bun sien ko try blay jonga try Andang iladya pergi kam jungi baro Ngin sa ay siya me eka basa try Try me la krening eka diga sngi ko try blay jonga try Try ngi kalah ka mut ko try Kadang ilabu shwa iki jong la jong kijing kwa la jong kijing dan kam la jong hoi lese ki badan kam hemrai ka try ibu ime kadu try agadi ka singi try kala ko mut try ban phai sheme ka try ban ong kijing trang jong ka do no jonga kalong tang ime shwa ban le iki jong me shwa ning kong bat iki hadin pat ko try ablay me krening ni gasngi ai ngu me ka try me kren ka donut jungi ka try po ka donut jungi we pi we man pen kan maun kendet pen rewe gi pen kendet pen rewe gi ka try maka try ka jing em ka bangi em nam ta jongi shimet hoi ki long yeng long sem jungi ka try hoi ki long tang hak ni ka perthai try Noi Kaei ki pangile panam ta jume kin ye ne shabam jukut shadu bam jukut ko try. Yarap ingi ko try mangin jet ye ka badai ko try. Yarap ingi ko try. Mangin prioritize si kicim jungi mangin bu ye Kaei shwa ka badan kam tam pada Kaei ka bakir ki pada Kaei ka badai ki jongme ning kong
But Kaei ka beri ka jongi baar ka try. Yarap ingi ka try. Ay ngui me, o makreningi ka ni ka singi ka try. I ay ka borong siya me. Haka kerteng ka jume Jesu ngi duay. Amen. Taka ba borong makari apostol ni. Man. Keren ka tukan ni ban penwai deh. Kapok la biang i men penwai no ten rewa la kataru asku aban ong. Ya pi berkhoi kinong duai khot balang khule shibon ya kejing Christian ji pi kejing duai. Ha kejing lek ke jongi presbyter but pastor Jerry pastor Manoranjan kle Jharkhand i kejing tre ke jo oblay suru ke Jaka. Ha ke bang la don ke balai teli ke Jaka ke Branch Church. Apo Jharkhand ba kejing thai mani la don al teli lumpa. Nang tadi sport Punjab ru utrai ule ki kam ki jong u ha ke bangi i ke balang la rang ya shakmat. Bat ha menhakatai ke siu blei ke badeh ha ke sautrik ha bangi don hang tu ha ke tu ka singi ha ka sautrik ha ka santrik ha bangi don hang tu winong jeseng tang ki bawan ha po Amritsar ki khot balang gila long palat ya ka lai spa san po. Amen. Bai nak sedang dak ka tu ne po. Tenang tadi i pastor monai dengan tu ingai ong papa mentah tayong idon palat lai phongut ban shim ki baptis lap dang yu trai kulai shibon ke jing duai joki kulai shibon bagin yai sno lang ha ka jing duai nam ta ka kam ka jo blei ti kulai shibon badeng kulai shibon kon kulai shibon wang singap ke jing kren jopi ngam tip ki lidas ki so kumno ngasngo long secure hoi ho blei nong kong rebeng yu i siu thui kata bakadon Kaeiกับ future กับ scam เราตรายยิสุดังเป็น slam มันวันงิงละเล็กโนคิดดูยามกับมันตายละเล็กโนอันเรกัน next generation กับมันชิมตียิง scam กันลงกับคำคลันยิสุบัญญัติกับบังงิงดวนมันตากตาเด็กจิงทรังกับบังงิทรังบันนักเอกบ่าอีบาเด้งอี Deacon Daniel อีเครนนักสิงห์ทูบักตากะลงDon Kaei ke baham krau ke bawah lek. Haba kimi ke samla kum kini ke bah ie se utrai. Kalau ngah jingkemen ke bah krau. Tunya penwai no. Try ngaplai ki kun ke jemeda kat bang. Kerkhui ki menga duai ya ke jing don jemeda kat bat ki kun jemeda ki por baru ke jim ke jongki. Para try ablai menang buru hapo jengi ko try. Ya ta ke jing trang ya ki ei bah sejrong. Kumbaga ketien je mereka ong haka shithi je kolosai. Nababla penmi lem yengi badu Khrist. Ngin terang ye ki ei basidrong. Om tang di bahaka perthei. Try ngaplai ki khun je mereka jaka. Rengkat nak banga duai baga jingai ei ka je me try Jesu ka jingai ju bleu kupa. Baga jin slok mesin makhu ki nerkat batki malaka por. Malaka singi chabom jukut. Amen, amen, amen. Blake kui pi.